Shai Mawkhlam, Mashambai. Duaina Binda Gajing Jatai Bamchukur Min Sinjang Arius Puwait. Duaina Binda Gajing Jatai Min Sinjang Victoria Marway. Duaina Binda Gajing Jatai Min Sinjang Westerland Nong Sich. Thomas pun obat Lait-ïa, Lait-ïa. Sngi Jisu nagabenda kanegasni kamdame kanegasni thodi mendingkom jongene upanai nginang tuwai nagabenda ka jingisne ka jongu halo jongi bangin roy ha ka jingit bat ka jingriyo play ngibu ya ka jing tumu jongi lemba ka jing asylum jongu Boniface Bakhuid ubalay ap mater idwai ro nagabenda ka inner healing retreat ka ban stang menda kasni pat baro ki bawan ki mahashisha ya ka jingit Jisu ka jingkoi jingkhia met bad mensiam. Ha kerteng upa baru kon baru mensiam Bakhuid. Amen. Kajinga jongo try jongi Jisu Christ. But kajingi jongo blay. Lembat kajinga sulak jongo mensiam Bakhuid kindon. Rengkad bat pi barro. Togin sangech por ben kuslai halar ka pop kisang jongi. U Paulus Bakhuid u kendo ya Timothy paude ben Yaisha hakamat ki jinge hakamat ki jing jinjar ben yaine haka jing rio blai ka jing Khuid kaba u blehi ula kot yangi ben im tongin karpad ya Jisu ben map yangi yaki par baro ngim shimla im rio blai im Khuid haka jing im jongi lesing ila kongu ya ka pop ki jing talot ki jing suniu ben sanshari yangi inagar party Jisu man perlai ludingi na kita gi bor baro jong kaneka kinja prathai try Jisu map yangi sai kud yangi nakini ki pop baro ki bangila le nga plang how play badan war baro bade happy ko men ko para bangala le pop shibun e daki jimpar khat daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle pala chunga daka jingle pala chunga daka jingle pala bakra e chunga namarkata nga karpadi ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teisuti yaki angel bat kiri kui badia pi ko himen ko para benduai na gabinda janga how try u blay jangi blay badon bor baro ni sune yangi barendala ma pigi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jikut Amen. Striking rod go blay is yangi striking rod go blay Name.
Jungi penim yangi. To nginia duwai. Ibu ikijing dumu chungi baro lemba uborni fas Bakhuid bayap mate. Kamda me hakane ka sungi thori meningong chungani banai. Nginang trang malong kam riubele kam Khuid. Haka jingim chungi. To ai ba matir uborni fas Bakhuid. Unyang kum unang ya silem nagabenda jungi kotrai. Kanamba nginla ban baskem bad man pla da ka jingslur ha ka kam. Yagata ka jingate kaba ulahikai da ka tin. Bad kaba ulashan muhor da ka snam jungu. Da utrai jungi Jisu Kristu kun jame uba im bad sansha rengkat bad me. Ha ka jingelong kawai jungu men siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nakashtib ar jung Paulus Bakhuid sha Timotheus. Ko ba id Pilabut bnia ya kajing hika jonga. Yar karukom im jonga. Ya kajing temu jonga. Ya kajing jonga. Ya kajing sha jonga. Ya kajing I jonga. Ya kajing ne jonga. Ya kajing sha ban ben jonga. Bad ya kajing jinjar jonga. Ya kabala je hanga ha Antioch. Ha Iconium Barhalistra. Katnok kijing ban ben bangalasha. Penbana kine baro utrai ulak pelajenga. Da shisha baro ki bakwa ban im kajik im baru blay ha Ïukharist Jisu. Kin sha ban ben. Kat ba kiru baman bat kiru thok kin nang sniu. Kiru thok bat kibasha thok. Mapipat to yane hakata kaba pilayo jingikai. Bat kaba pilangit scam. Da kaba tip na uno pilayo jingikai. Mat bakumno na du dang kunlung pilanang ya kajing to Bakhuid. Kibala ban hikaya pi na kabanta kajing pen im. Da kajing ngay cha Ïukharist Jisu. Kajing to baro kalong kabala persat mensim da ublay. Mat kaba mentoy na kabanta kajing hikai. Na kabanta ka Sdang ka kraw. Na kabanta ka penbait penbha. Mat na kabanta kajing penksan ha ka ho kasot. Knang bu ubriu jung blay undup long ubajanai. Ubala pentebit na kabanta ka kamba bhabaro. Ka ktin jung utrai. Straks pakken kendai nomor fras pa life. Fras pa life. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpuli naga gospel Bakhuid katkum umarkus. Katba u Jisu udang hikai ha ke temple ula ong kumno ki stadain kila ban ong ba ukris ulong ukun jongu David naba u David hi habala persad da u mensiam Bakhuid ula penbana utrai ulong ula ong ha utrai jonga toshong ha ka kamon jonga tak hado bangan dabo ya kinong shun jame hapo kik slak jat jame u David hi u kot ya u utrai te kumno ulong ukon jongu u paid ba paid san ulas ngap ya u Jisu da ka jingamen ka gospel jong utrai ko himen ko para pain hautrai Jisu Christ hangne ha ka gospel ni yusno u Jisu yai beteng ya ka jingya tainia bat ki ju bat ki parisi ha lorka borka itiar jomu but haka gospel minda kasnging yusno u Jisu brat ya ke jinkerli shaki Jew shaki parisi kumno pin court ya u Jisu ukun David haba u David hi ula court ya utrai ya ukun jomu utrai hangne kadonga ka jing ya tainia kaba shirkhe hapdeng jongine armud Jisu udang bu hakama jongi kane ga jingkale nitip haka jingto Bakhuid kaba Jisu ula shim kane kalong na ka sam shispa shipo hakaba David hi Ukraine kane ga pam Yahweh u ong hau Adonai kane kalong ka jimut jangata ka keti Yahweh u ong hau Adonai Yahweh ulang utrai kakadau nagabenda uble Adonai u yang nagabenda ukun Yahweh u ong hadu hau Adonai kabamud utrai ula ong hau utrai but hangne Jisu ubu yaka jinglong uble jongu hakama jangki haba ki ju ki parisi ki peit taka jinglong ubriu jongu Jisu na marngitip hau Jisu ngedon ya baro artelegi jinglong ulong uble ulong ubriu but ki parisi ki peit barabor ya u Jisu kumubriu na kata daw don bon sin ya jingya tainia hato de ma u de ukun mystery ding ukun janga Maria uday na Nazareth kumno ken ulaban kren katne daka bor ka itiarayu ba udon namar kim shimla ban kindiu ya u Jisu naka jinglong ubriu shaka jinglong uble kane ka pelong yaki ban shem jinge ban pediang ya u Jisu balong ukun uble but naka taga daw kila wan daw barabor ban penrem ya u Jisu but kila ong haba u Jisu ong alang ukun uble kila ong ukran ben ble namar kimpat laban kenjo ne pen kentiu ya ke jimut jimbarka jongki shadu shaka ta ke kerdan bau Jisu lang ukono balai la daud kitip bau Jisu lang ukono balai kim nuchu ban shale ben yabu henry na marba ki petang yabu ukon ubriu ukon David ubalawan ban yalam yaki shaka jingjob persha yaki nong roman kata ke jing sautu jongki kala pinsakut yaki nakaban maneyabu niyo haka fareng domesticating God ni domesticate ni kranchapang ki mrad kalau ni wan yalam yaki mrad kalau bad ni train ni hikai shi hikai nangta ki kerlalong ki mrad ki basa haying jongi kum hati
ne wat ye ki so ru la dang ni wat ya ka history jong ki ni ong ki long ki mrat klau henreng ni pin mlin ni pin yajan ni pin ju ye ki bat ki la stam ban sa bat ni hakane ka dor kadon ke jinglong hapo jong i ro ni pelong ia ubele kat keriniang jogi beriu ni pendrit ia ubele sya keriniang jogi beriu kane kalong ke jinglong jogi ju bat ki padisi kaba kangla dia ki na kaban mane lai luit ia ubele kala kangla dia ki hakaju kapor ben yo pidiang ye ke jingker ko kaba ke de ben dawa kaba ke de ben pidiang bunsin ha ke jingim jongiru tendeng ni domesticate ni pendrit ya ubele syaka jing rinyang jongki beriu kabamut jing rinyang jongki beriu kabamut kat nga jing barka jongi kat nga jing snow jongi kat nga jing shem jongi kat kum nga jing tolot jongi tendeng ni pendolot ubele kumba mangilang te kabangile kum ne ka jing makalong ngimla duaishu ha Jisu ngimla ban maneshu ya Jisu bad ngistang ban kainsting palat yaka jinge jongiru kane kalong jimma ladangi domesticate god ladangi pendrit yau bale kat karinya kat kum karinyang beriu kane kan pinjot yangi kangla yangi benyo pidiang jingger ku haka jingim de haka ta ka jinglong jongi parisi ujisu u kren yakane karukam bado kli yeki bale ladalong kumda u David u kot ya utrai bado u betairu ba un perlong yeki briu baro haka slak jab jongu footstool perlong mano kabamot pendam yeki baro mano badon kane kabor badon kabor uble ulaban pendam yangi ublay udon gabor halor ka parte ublay udon gabor halor ka beneng bananta Jisu dang ay beteng banong badun pensyong iawu sya kamon jongu u Yahweh u pensyong iawu Adonai ha ka kamon jongu kane ka long ka jimbol jonga ketin Hebrew bad haba u klikum ne ki briu ki basngap ki kamstat ki comment ki piracy part ki snowdown ki sadusi part ki snowdown henry ki paidba ki snowkemen namaru Jisu udang keren ya ka bade ki paidba ki kloy ben sautu ya ka jinglong ublay nakata ka daw kila tur syawu ba ki ku aban kta yawu ki ku aban wanbu ya ki bapang ki bashitam ha ki jat jongo ba kindu bio jingoy ki paidba kila kamngeit ba kila stang ben yo I ha u Jisu udon ublay Jisu ulang ublay ki paidsi part ha ka jing sorong kila kanglad kane kalong ka benta kaba u Jisu keren hangne mintang ilaban Petru naka shiti jongo Paulus bakush Timothy u Paulus bakud u kendu ya u Timothy ban im ya ka jingim bariu bale jingim Bakhuid baduday ban kusiar ba naka ban ngop hakano kano ka jing siniyo what hakamat kano ka jinge nanda hakaju kapor udang maham ya u Timothy namarba dashisha kibriu kibakwa ban imriu bale badu Chris kin sha banbe kibriu kibakwa ban imriu bale hawu Chris kin sha banbe kane kalong ketin kaba ulabu hakamat u Timothy kabamod lada mga ban mapi ngijid ban im ya ke jingim bariu bale hawu Chris katekana kadon ga jing sha banbe don bon gibriu ki shait ong ngating ban duai ya side ne ngating ban ya trailang bat ka retreat center ne ngating ban long kamriyo bale namar ngan ya kendu bun ge jinge te namar kata ka daw don bon ge briyo ke jit ban im ya ka jingim blem namar kane ngi shait yo I ki briyo kadbang kidang im riyo bale kinang ya kendu bun ge jinge te ki briyo kiting ya ka jinge te ki kiar she sundon na kalat kalindi ban long riu bale ki ting ban sha ban ben te ki suk jai ki shong suk jai kanamba ki numi yakundo jinge kane ka long shisha ki briu ki kawang mau tang hauding badon so ki briu ki kawang mau tang hauding badon so namar bale ki ko ban yoso
ngila don artili ki so pi hangto lara pi peit minda ki so baro lalut henre ki tanat baro la kidialut namar ki briu ha ka jingale jonki ban ke so kim perkashu iyaka ki tanat kila lebain ya ke ding but kila yo lut yaki so ha kane ka dor ki briu ki le ya ki briu ba imba ki briu ki kran bain ki kran tat burom ladangi nge jit ban im kam riu bale kin ong opet ya ki rikuit ka yang ha ka perte ka yai ha ka perte leze ki nos new yangi leze ki kran bain yangi ke kran tat burom yangi pakin yakendo jinge kawe hadin kawe pat u Paulus Bakhuid u kran shai kadar yakane dashisha lada pijit ban im ya ke jinge bariu bale ha u Christ kin sha ban bain teki bri ki jit ya ke lindi basuk ayu kababanginum duai kababanginum im rikoi kabanginum trang banlong ki bariu bale ngiru nginjit ya ki jing sunu na kata kadaw ula yai benrap ula on ki riesiniu ki kangs ki nangs niu shushu ki nangle ki kams niu shushu bale ki briu ki jit ban im ya ke kams niu namar bale ki ting yaka jingsha ban bain ki briu ki sakut ha ke jinglong dakai namar lada ki pingala kin kenlalong ki di badon so la dadon so ki briu kin kabang mau badu jisuru ulai kandu ya kane kaju kikili ba daka bor ka itiar ayu pilekumne daka bor ka itiar ayu pi penkoid ikini ki briu daka bor ka itiar ayu pi hukum yaudi daka bor ka itiar ayu pi penkoid ya ke temple manu ba ai kane ka bor but uladon ka bor na marulong adonai ulong utrai badu don gabor ban shong hakamon jong uble bad daga bor ule yakane ko himmen ko para bon sin ngidu jingerku bon sin ni sa jingai na Jisu na marngiti na marngim nushu ban long riu bale tingi ongkom no kaba bangin im kumnehi ni im kumnehi ni yap kumnehi kaba mud don bon gi kristan hagane ga juk menda ki im nadu ka por kiya baptisma hadu bakiyap ki pindap malumala ya ke jingim kristan kelam da tre ban kindiu kindiyat ya ka jinglong kristan jongi syakata ka jinglong ka ba u Paulus Bakhuid ong ya u Timothy syaka jinglong bariu balai tang ki ba kibriu ki ba kindiu ya ka jinglong syaka jinglong bariu balai kidon ka hok bandawa ya ka beneng hapadengi rikuid kibriu ki ba im nadu ka por baptisma hadu ka por bayam da ka ba pindap malumala ek kamram kila mallong kibriu ka ba hiar arsut sha ka jinglong jongi risniu ki katalot na dong shadong jongene ka perte nangda ki ong hana ngilong kristan kane ka dagi jinglong jombon kibriu ban les niuru kimlele ban mane ubleru kamlele hapedeng kini artili ki kam omdon kano ga jingala haga jingim jongi ngelaban yoi kambun kum kini ki jait briu haga ne ka perte duna ba ki briu ki bajit ban long riu balai Jisu u kot uwer yangi sautu ya ka jinglong ublai jongu u Paulus Bakhuid kendu yangi bangi de ban trishitom ban penne ya ka jinglong riu balai but ban pin kendiu ya ke jinglong riu balai dai na kata daw ki jing duai kerpang ya ki retreat ki ba extra kabangi shimenda ha ki retreat center kumda ter kanlong ke jingyarap yang i banlong kam riu balai but ki ve baro ki kam ki long maintenance work aba kali kasniu ngira shaka workshop kindiat por nanda ngi pensiona ladaka kanau ka pipe las new pengala nanda sawan kane kade ke rukam bon gi kristan ki im hagane ka parte henry Jisu trangayu nangi balong ki ba kam riu balai kam kuin kanamba ngindup ya kendo ya ka jinge du kris ha ka jingim chongi ngiduai na binda kane Jisu be in karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi bangindup kam sauto ya ka jing kot ka jome kam riu balai ha ka jingim chongi
Bahat ngi sauto katban nang riubele nginang yo jinga bandup job halor ke jingsha ban bain atat. Jisu karku yangi penslay yangi daga bo jangan egi Ïukharist Bakhuid. Enyaro ya utrai Jisu Christ. Iplai ke jinget ke jangi nganget. Hau play upa badan bor baro. Unang tau ke beneng bat ke kendau. Bat hau Jisu Christ ukun pamarwe jangu. Utrai jangi. Yau balapun na mensim Bakhuid. Yau balakana ke Maria teisoti. Ubala shale bain hapo upon Dios Pilatus. La sanar panayawu. Ula yap la tep yawu. Ula kiyasha ki bayap. Haga sngi ka balay. La mipan ne ki bayap. Ula kiu shabane. Ushang shakamonu blay upa badan board baro. Nang da unman pat ban bishari ki bayim bat ki bayap. Ngangid hom mensim Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingeselo ki rikoid. Haga jimma pigi pop. Haga jimmi pat ka do. Daga jingim bam jikut. Amen. Laispa in your way. To ya duai ko himen ko para ba ka jingkina jonga ba jampi kan long ka ba pediang hun ha u blay upa ba don bor ba ro To try putting Jikinyar Giti Jumpi, Nakapata, Gachiro, Kaputang Jum, Jimutoyangi, but a column for Jumubaro away. to pediang i karpat ko trai ya ke jingtarwa jongi pai jame ya ke bela aiti karpang ban burom ya ke jingsha shitom jong u mater Bakhuid u Boniface but to ai ba ke jinga kabala ai haki ya ka jing slur hapadeng ka jingsha leben ken prolong yang iru ki bas kem hapadeng ki jing tinju dau Chris utrai jangim Amen. utrai undon reng kha bat pim to ken tiu yala ki donot tong ina ingu ya utrai u blay jangim da shisha kalong kabashong hok bat kabade kadaiti jangi bat ka jim penim yangi khaman la ka pon bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut na markas nam jangu Boniface Bakhuid ya ka bala play ban pla ya ka kerteng jame ha ka ba pertu bod ya Ïukharist ka pen pau ya ki kamba pla jame da ki ba met penjanai ya ka bor jame ha ka jintolot jangi But me pen kalai ni ki batolot bor ban sakia me lemba utrai jang yu Jisu Christ. But namar kata rengkat bat ki bor jang gabaneng ni ai mane ia me hakane kaperte da ka ba pertashi junom sha ka burom jame.
ngi todi meningon jung ni benai ina karpa nadu ka tonod ba umen siam ba kudan pen slayangi ban long kam ri bale kam kuwait kam jan ba de Jisu da ka ba pediang ya ka jingsha ban bain halo jungi hapo jungi ban dup jan bat ka beneng da shisha melong ba kuwait ka trai kata mei jong ka jing kuwait barom namar katangi karpadia me to pen kuit pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sim jame kum ga umjer halo junki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jongo trai jangi o Jisu Christ ha kapor baladi no yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ga jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu ya me ula kedia ya wu badula ai halage senran u ong tushim batobam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti naga benda jumpi Hagaju ke rukamenda la ya bam ula shim ya ka kuri pada ka bai aingu biang ya me ulaya ka halage senran u ong to shim bat di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi bad naga benda ki babun naga benda ka jimap yikipop to le ya kane ban kan mau ya nga Kasnam bakardor jango Christ pen koi dia men siam hadim pen koi pen kiaya ki bapangi bashitam baro yada yang ina ubamen kajimaya jongka jinget Namar kata ngi ke ba pen mendaya ke jingia ba ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke ba bit ben ya hakama jumme ba ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar pa dia me ba ngi ke ba yo binda hakamet ba gas nam ukris ngi long ke bela penyat le ka we da umen sim bakui token mau ko tra ya ka balang jumme Kabala priyang hasatala ka parte, but the penjana yaka haga jingi, renkat badulia uppa bakoi jangi, will badu bishop jangi, but baro ki lingdo, but kirinium. Taken mau lemrui ki himmen ki para shinrang but kinde, kibela yutia daka bakar maniaga jimmy pad, but ya baro kibela kalat no haga jingis ne jamme, top pediang yaki, shaka jing shai kakama jamme. To isane yangi barongi karpadiame, Barengkat bat kamaria te isuti Bakhuid ke kami jango bele. Ujoso bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid, u Boniface Bakhuid, but baharu ki recoid ki bela pins ngabaya me pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jikud, but bangin ro but pindon buram yame da ukon jamme u Jisu Christ. Dawu lembadu badhavu kan lohame ublay upa badon bor. Haga jingelang kawe jungomen sim Bakhuid. Barro kaburam bad ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko
himen ko para tong in duwai nagabinda bar ke jing tumo jangi hagani ka singi thodi meningon jungani benai i duwai ro nagabinda baro ki bruyo ki wan retreat na do menda kasngi bakinang iyo ka jingai ka jingarku ka jingko jingkya met badmen siam bakin yo ya ka jingai e ban imtamai duwai ro nagabinda ki bapangi bashitam saudong jangi baka bor Jisu nam pau haki don bondi himen ki para jangi kitia haki ICU haki hospital bakin du yo wan pai kloi shaying shala ki jangi bayid batoin jangi ko pa jangim ba ha beni kalong ka bakui ka kapten jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame hakin do kun ba ha beni toai yangi min ta ka jimbam jangi ka bahala kasni patama pingi kiring khang jangi kumbangi rungi ma pi ka beles niu yangi padwati lam yangi shaka jimban shoy and right polite yangi na ka basiniu top light yangi karpart ko try na jing siniu baro hage jing spoon jamme toy jing suk jing sign hage sngi jongi kramba da ka jing arab ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop but ngi yo jing ada na jing jinjar baro kat bangi dang up kemelendi ya ka jing karmen bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jisu Christ Namar ka jume ka long kaima ka jume ka warma ka bro junam la junam Kotrai Jisu Christ meio bela on haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy what pe digi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jings born jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingya tele ka wai katkum ka mon jamme mamai uba im bad uba sansha junom la junom Amen ka jingsuk kotrai kandon barabor rengka bat pim tap da ka jingai do Kristo ngen ya ingu markelia Hakmi ukun lambro jungo ble. Hakmi bakit naga pop janga perte. Sukito ki bala kot shaga jinga wai jungo kun lambro. And pray shunga katin dokumentin janga kan sakya.
Try Jisu. Is no go ya may nagabinda ka jing God ka jing where yang iway pay balok iba kamri balay kam kuy ha ka jing imjagi. Melakwa bangin nang yasnok tilang bat me. Maginduk long iba yasirin bat me ko Jisu ha ka jing imjame. May mela jid yang iba long krastan. Bakit ya gade bana. Ban shashitom. Nagabinda ka burong. Nagabinda man kendiu. Ya ka nam jame ha ka jingem jagi lembaga jim pediang ya me ko Jisu karku kardo yagi kadwangila pediang ya me ha ka communion Bakhuid but communion mensiam tre hapo jangi ko Jisu kanda me ha ka ne ka sngi todi meningong jongone bana hai banginang yo chinga ek jingarku banginang yo ya ka jingi ka jame ha ka jingem jagi pen koi ben khai ki bappa ki bashitam bar ro hapadeng jogi hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 Jisu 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 hallelujah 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 to nginia tuwai Tori kendong hangi ya ka jingai jame ko trai bata ai bagata ka ba ngilayo pidiang nakakti jame nagabinda kas ngiburam jango martyr Bakhuid u Boniface kanwanra hangi ya ka jimpenim bat ka jingsuk dau Chris utrai jangem amen utrai undon rain ka bat pim blay badan bor baron karkoyapi upa barukon badu mensim Bakhuid Ya leisuk ban bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompim Isu ya utai Chispa sa